shibenta ka jing rakhe ka sngi lot ka ri India lani ka Independence Day ka tnad CSR jang ka company Star Cement Lumshnong kala penlang da ke program bapher lambat ke jing nohsyniang ban kentiu ya ka than narpo ya ke program las dang naduh ka khat sautrik bat penkut ha ka khat santrik ka bedai ka sngi rakhe ya ka Independence Day ka ba phrapho las dang ya ka program ha ka khat sautrik da ka jing elek kai football friendly match bat la penlang ha ka madan football halum shnong ha ka ba ya ka ni ka madan ka bahe bat bayar ka badan ka jing he ka ba shispa khatsan mitar ka linter bat nyo mitar ka pynphriang bala siang da ki artificial turf bat ker tnad da ki jingker lashna Lyngba ka tnad CSR jang ka Star Cement ha ka ni ka sngi la shembenta ya ka football friendly match da ki nong trei jang ka Star Cement ki da khat jang ka village defense party Lumshnong ki da khat ka Lumshnong Lumshnong bat ki pulit jang ka Lumshnong police station bat kum ka dak ka jing rakhe ka tnad CSR kala sami ki tiar le ka sports ki duty but football ki jersey ki muja sha ki kynhun ba ya shembenta ha ka football friendly match manager jang ka tnad CSR jang ka Star Cement king shock ke bora ula ong bakane ka jingele kai friendly match kalong kum shibenta ban pin iaka bakadan bentalang ikinong tre ka company Star Cement bat ka imlang sahlang ha ka than Haka khat sautrik ka CSR jang ka Star Cement kala lejbo ya ka boarding ka baki ong ka installation of floodlights hamadan football shnong hashnong brisernat bat ha ka ni ka sngi la shimbentalang kum ka jingetre lang bat ki samla jang ka shnong brisernat Haka khat santrik pat ka bedai ka sngi rakhe ya ka sngi lut ka 80th Independence Day ka Brisernat Village Sports Club haringkat ka jingetre lang bat ka CSR jang ka Star Cement kala penlong ya ka jingele kai football tournament ka batang shisngi haka balaya wan ban ya shimbenta da ki arpu artli ki kynhun ni ki team ya le kai football ki banapo ka iaka narpo bat ka CSR kala sakhi ya ka jinge shimbenta shirham jang ki paidbah nongsynshar ka than bat ka jingbo ya ki boarding floodlights kan yarap shushu ya ki tu ki bakwa ban ya le kai football haka por janmiet bat ongru bakane kan yarap haka ban kentiu ya ka kam ya le kai sport Shushu haka sngi jang ka khat santarek ka tnad CSR kala IT ru ya ka wei ka kali electric vehicle shaka Lumshnong Lumshnong bat kani ka kali ka de ka kali ban kit ya kinyut bat kan yarap haka ban kentiu shushu ya ka khut ka suba hashnong hathau ya kani ka kali la IT shaka Lumshnong Lumshnong da chief project officer jang ka Star Cement Sunil Kumar Gupta Balayadan Ringkat Langru Chief Human Resource Officer Star Cement Samar Banerjee Unit Head Lumshnong Unit Shri Lokesh Baheti bat Management Representative Star Cement Lumshnong Devendra Kumar Bansal Palashimti yakani kakali kitnyut daw Assistant Rangba Shnong Lumshnong uba Makri Rambai bat Secretary Lumshnong uba Marki Roy Padang kani ka jinga ya kakali kitnyut kalong ban kentiu shushu ya ka khoi ka suba lani ka waste management hashnong Lumshnong Haka ïadei bat kabenta haka bapuli puthi men haka khat santarik mentau banai nailar katanat CSR kalapen ko buram bathe jingerap da kapisa ka bamar sanpho hajar tengka shakilai po khandai ngut ki samla puli ki banashnong Lumshnong bat nashnong brisernat ki bala pas bha ka class 10 ba class 12 board examination haka hajar arpun riew kani ka jingthe jingerap kalong shibenta ban kentiu ya ka puli puthi bat ban penslori ki samla puli ban puli shu shaki kerdan ki bashalor hakani ka sngi lai dan ringkat lang ki da khat shnong ki nongsynshar bat ki khena school bat la sami ki check pisa da ki he jang ka company Star Cement ba kynhup chief project officer Star Cement Sunil Kumar Gupta chief human resource officer Star Cement Samar Banerjee unit head Lumshnong unit Lokesh Baheti bat management representative Star Cement Lumshnong Devendra Kumar Bansal laong bada ka jinge shimbenta lang ki khun samla ki long kami ki long kpa ki khena school bat ki da khat Lumshnong ka tnad CSR kala la ban penlong ki program ki ba job ha ki benta bapher ban kentiu ya ka kam ya le kai sports ka puli puthi bat kentiu ya ka khoi ka suba